Trai, na ka bynta ka jaitbynriew. To nang ka sngi, ngin ïa ka mynsiem jong ngi. Trai, na ka bynta ka ri. Trai, na ka bynta ka shnong. Trai, na ka bynta. Mynta ka sngi ka 28 tarik u Jymmang 2023, u Bah Ardent u la ong ba nga ngeit ba ngin jop beit ïa ka jingïakhun ka jong ngi kumba nga la don haduh 126 kynta tam na ka jingshah thngan. Hangne nga tip ba ngin jop beit namar bun ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep ki wan kyrshan ïa ka jingïakhih ka jong ngi. Shuh shuh u la ong ruh ngim kwah ba ka party ka ïoh ïa ka burom, ngi kwah ba ka burom kan long ïa ka jaitbynriew. Haduh mynta ngin ïatylli kum ka jaitbynriew Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam. Ngin long lang kawei, ngin ym shah ba kine ki nongsynshar kin pharia ïa ka jaitbynriew ha kano kano ka liang ne ha kano kano ka bynta. Dei ha kane ka daw ngi sih ïa ka lama revolution, hangne ym ka lama jong ka party. Namar ngi ïohi ba ïa mynta ngi la ïatylli bad bun kiba wan ban kyrshan ba na jan bad ba na jngai ruh. Hynrei na ka liang ka seng ngi shu ïalam, hynrei ka jingïakhih ka la dei jong ka jaitbynriew. Ba kum ka jaitbynriew mynta, ngim kwah kum ka party ban kwah ïa kata ka burom. Ngi kwah ba ka burom kan long ïa ka jaitbynriew, ba naduh mynta ngin ïatylli kum ka jaitbynriew. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam, ngin long kawei, ngin ym shah ba kine ki nongsynshar jong ngi kin pharia ïa ngi ha kano kano ka liang bad ha kano kano ka bynta. Te dei namar kata ka daw ngi la jied ban sih ïa kane ka lama, hangne ym ïa ka lama jong ka Voice of the People Party. Khnang ba baroh ngin sngewthuh ba lada ngi sngew ba ngi dei kata ka jaitbynriew Khasi, ka mut u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, ngim dei ban bakla. Ngi dei ban ïeng kawei, ngi dei ban ïatylli kawei. Kumba ka long mynta ka la wan ka jingkyrshan na kylleng ka ri. Naduh ki thaiñ nongkyndong kiba jngai bah ruh ki la wan ban poi sha kane ka jaka. Kane ka pyni ïa ka jingthrang jong ka jaitbynriew ba ngin weng ïa kine ki jingeh kiba ngi la mad kum ka jaitbynriew. Te ka Voice of the People Party kan shu ïalam, hynrei ka jingïakhih hi kan long jong ka jaitbynriew baroh kawei. Te namar kata baroh ngin sngewthuh ba ka dei ka kamram ka jong iwei pa iwei ban ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ. Ngim kwah burom. Lada don kiba sngew ba kane ka long ka lynti kaba dei, buh noh ïa ka jingsngew seng sharud, wan lang shane shakhmat. Ngin ïakhih ban pyni ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Ngin ym dei ban ngeit bad ban pdiang ïa kato ka jingong ba u Khasi um ïatylli, em, lyngba kane ka kynti ngin pyni sha ka pyrthei ba ngi ïatylli kum ka jaitbynriew. Ngin jop ha ka jingleh ka jong ngi. Ngin ym sangeh, kumba ngi la ong, tad haduh ban da pynbeit thymmai ïa ka reservation policy. Kumba shu pynkynmaw, na ka liang ka sorkar kan pyrshang ban pynthame, ba nang la buh ïa u Bah Ardent ha ka komiti, hynrei u pyntait. Kata ka komiti kaba ki buh ka dei ka reservation roster, kaba ngi ngim donkam ban ïakren ïa kata ka roster. Ngi la tip, hynrei ka jingkwah ka jong ngi ka long beit ba dei ban review ïa ka reservation policy, lane ban pynbeit thymmai ïa ka reservation policy. Namar lada kane ka policy ka neh kumba ka long mynta, ba lada ki pyndonkam da kane ka roster, kan don ka jingktah kaba khraw ïa ki phew phew snem ki khun samla jong ngi kin ym ïoh kam ïoh jam. Te namar kata ngin ïa ïakhun, wat ngi shaniah, dei uba kyrshan bor ïa nga. Khlem ba mynta la 125, 28 kynta. Hynrei u dei u kyrshan bor, la ngi ngeit ba ka jingleh ka jong ngi ka long da ka jingshaniah ha U Blei. Bad ngin jop ha kane ka jingleh. Wat artatien, ngin jop. Ngin jop ha kane ka jingleh ka jong ngi. Donkam tang ïa phi ki paidbah ba phin ym shah kdap sha ka diang ka mon, phin ym shah pynthame shane shatai, hynrei ban shaniah beit ha ka jingïalam ka jong ngi ban ïakhih ïa ki jingeh jong ka jaitbynriew. Khublei shibun.